Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Ha ka step jong ka 20 tarik Nailar 2026, ha ka por 11 duna eiei, ki pulit ki la ïoh jingtip ba la don ka jingshah kong petrol bomb ha ka ophis jong ka veterinary kaba don ha ka shnong Mawlongwir, South West Khasi Hills District. Mar ïoh jingtip ki la leit sha kane ka jaka bad ki la lap ba ka jingshah kong petrol bomb ka dei ha tnum jong kane ka ophis, kaba sop da ka tin, hynrei kam shym la don ka jingjulor eiei. Ki nongtrei jong kane ka ophis ki la ïathuh ba ki briew kiba sah marjan bad kane ka ophis ki la ïohsngew ba don ba wan kawang ha ka por 10:30 mynstep, hynrei kim shym la ïohi pat ïa ki briew kiba leh ïa kane ka kam. Ka jingtohkit halor kane ka jingjia ka la ïaid shakhmat. Ha Lutpitri Solar. Nadun ni khai di khon. Bei la tong soi nga ka dia pa ki sngil de chit ko. Ili mem yor ain kini khon me. Pai u pun class 10 u chong. Tang ka college 10 snem yo. Le me 10 snem le tang u kon bukan. Ti tu. Oh, disa. Ti phin ai wan ai bam sni ai bam sni ai te. Papa chu. Families to that bills. Bye. For a Hau yu snem, u poi ha khmat do, u te to u chan bor khlem. Bei, pa, pass, your first division ah. Oh, bei. Congratulations, Khon. Thank you, bei.